khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u rangbah briew ïa uba la tip kyrteng u Bah John Bosco, shadap 35 snem ka rta, u la pynkut ïa lade ha u tyllai phasi ha ïing wai kaba don ha Mawblei. Une u rangbah u sah tang marwei ha katei ka ïing wai bad u dei trai shnong na Mawkyndeng, West Jaintia Hills District, bad uba shu shong wai ha Mawblei. Haba ïakren bad ka hynmen trai jong u Bah John Bosco ka la ïathuh ba ki la lap ïa ka met ïap jong u ka dei hynne ka janmiet ha ka por 3 baje eiei. Ka la ïathuh ba hadien ba ka trai ïing ka la phone ïa ki ban pyntip ba u khlem plie shuh ka ïing la kumba katto katne sngi, bad hadien ba ki leit ban peit la lap pynban ba u la sdien phasi ïa lade hapoh kamra. Haba kylli pat ka la ïathuh ba u Bah John Bosco u la don ka jingleh sngewsih hashwa ba un leh kane ka kam, bad ka la pynrap ruh da kaba ong ba haba ki kylli ïa u ba kaei ka daw ba u leh sngewsih, u Bah John Bosco um shym la ïathuh eiei. Te shu ïathuh kong kane ka jingjia ka jia katno ka baje bad ka kyrteng ne phi dei ei bad ne ba? Nga dei hynmen, nga dei hynmen, ne dei para khadduh shynrang. Te i sah beit bad ngi, te i dang jah ïing masi ba a. Te ngim tip ka jia ei ruh ngam tip. Tang kata hi ba nga tip i kham wan ïing si ba ar, i kane ka ïing i wai mynta u snem ïing hi. Te i si ba ar i mih na ïing jong nga i wan phai shane sha ïing wai la jong. Te ngam tip jia ei ruh kan ïa u. Tang kata hi. Katno baje i? I kyrteng John Bosco Shadap. Katno snem? 45 snem. 35. I la don khun, i la don ar ngut ki khun shynrang. Em, ngim don kaei kaei ka jingsuba mo, namar ngim tip te ka jia aïu ïa u, namar ngi la ju kylli jia aïu ruh, um ju ïathuh ïa ka problem jong u. Te ngim tip jia aïu ïa u. Bylla i. I, ne i trei kat kaba ïoh. Mynno phi lap ïa, mynno bad katno phi lap ïa i? Met ïap. Mynne por 3 baje, ym dei 3 baje, ar shiteng mynne. Ar shiteng mynne nga wan hi. Hangta kaei kaba pynlong ïa phi ba phin wan mynta ha session ïa phi? Wan mynta ka session? Ba dei ba i phone i trai ïing. I trai ïing jong u i phone te ngi sa, nga sa wan mareh shane kan. Te i ong ba um plie shuh ka ïing ei. Da phone ruh um shim te ngin da rung mynne pat de ngi lap ba ka phone ka charge. Ka phone te ka charge beit de. Em, phi lah ban ïathuh kumno phi lap ïa u long? Phi sngewbha phasi lane kumno lap ïa u? Ngi la rung hapoh ïing te ngi peit hapoh ïing um don, ha jingshah um don, te ngi i tang ka phone ka charge, te ngi rung sha sha, te ngi lap hapoh jingum kan ba u phasi. Te ngim tip kan ba u phasi lade ne ba ei ne namar ba ka jong u la noh ka met noh shapoh. Tang kata hi ngam lah ban batai noh. Phi ong mynne ba i la don lok don khun. I la don. Ka mut i sah bad no ne sah marwei? Hangne i sah marwei namar lok khun ki sah sha Sohra sha Mawmluh. Te ma i, i sah hangne i long i wan bylla sngi shane kat kaba ïoh i bylla. Te kumba, katkum ka jingïohi jong phi lehse ba ha ïing sem kane ka jingsdien phasi dei phi ong. Ka dei mynta ka sngi ne ka la shuwa? Shuwa ar sngi. Kam dei mynta ka sngi namar ba briew u la jingem lut te mo ka roi shi rynïeng. Kata u la mih ka snam ruh te kam dei mynta ka sngi te. Ngam lah ban batai pat ka sngi aïu namar u mih na ïing jong nga u mih sngi ba ar. Sngi ba ar ne. Sngi ba ar namar nga dang step 7 baje nga la mih na ïing. Te kat ban wan ïing ma nga um don shuh ha ïing. Nga lade nga la wan la mih. Te kumba, kum phi ha ïing ha sem phi nga la kylli na ki paralok jong u shaei u don ki ong ba u la leit phai sha ïing wai la jong. Te nga phone ka ring beit ka phone te ngam poi pyrkhat kein ba un leh kumne mo. Ma ka phone ka ring beit. Hynrei da ngi wan pat mynne da la leit ïa ka jingkhang ngi lap ba ka phone ka charge, briew u don ha jingum. Ka mut ka ïing ka khang na shapoh. Ka ïing ka, hooid, ka khang, ka khang tang u hok ba nalor ba napoh da u plie. Ha shuwa ban jia kane ka jingjia tu. Em, um batai te. Ngi ithuh u briew u don jingtension ruh ngi la kylli pyrthuh. U khlem ïathuh ei ei ba ïa ngi. Long phi ithuh ba u don jingtension? Hooid, ngi ithuh tang ma ngi kylli ruh um ïathuh ïa ka problem jong u. Namar kane ka jingsuicide lehse ngi lah ban ong bym don kano kano jing suba sniew lehse iwei lane. Em, ngi ngim don kata jingsuba sniew mo, namar ym don hi da ba ïa shun ba ei bad u bun ha ki paralok parajor ruh. Ka shnong trai dei na ei? I ka shnong trai jong ngi na poh Mawkyndeng. Ka hap ha ei district i? Mawkyndeng na poh Jaintia Hills. Jaintia Hills. West Jaintia Hills. West. Ngi la sah la slem shane. La long shnong shane. Ngi na la 30 plus ngi la sah shane te la ngi la long shnong shane. Hangne Mawblei ngi don ki epic ki te ruh. Ka shnong la jong lei la long tang ka shnong te. Lei ngi ka long shnong hangne. Kyrteng jong phi kumno? Kyrteng jong nga Banri Kynti Shadap. Hynmen. Seh khot Bong Mem. Phi dei hynmen, no? Hynmen ne para? Dei hynmen bha.